Hagenega kat santrik jun arajara pusan kadega Sngiburom Longkpa lane ipajungi kabangi ong haga kitian English Father's Day ne Happy Father's Day. Hoi don na preng jungi ki bala du no ipa baila khat no hagenega pertai kumbajia haga jing im jonga. Henry tongini pusan kandiat halor ka kentin pa ne father kawan naga kitin English kabarim father proto Germanic father kawan naga kitin Latin pater bat naga kitin Greek pater kanega kentin kpa kare kentin kabarim tam bat kabadon shibun kirukom keno bat ke jingmut hagaktin pareng ki ongru dadi kakentin dadi larapen rit lane kentin singawi ki ong haga pareng dad kabangi ong ipa kumba ong ki kunlung ki basisnam jakaban ong dad lane dadi ki ong dada lane papa kane kadai ka rukom kran ki klung ki kana tungin persyang ban sngotu ya ga jingmut kpa ne papa ka kantin pa ne papa kadai kantin ka basngawi ka bagi kun ki khot e bat sngawi ye ipa namar ka jinglong jan ka ba palat liam kane ga thau ya ga jinglong kpa ubaya da lani ong kapareng protect uba penhe pensan nature ai jingkershan hakapor jing snausi bat jingkershan hakapor jing jingjenja kikun kikti shisha ka jingkit kli ka ba kraw bat ka jing ai tilut jong kupa kilong ukpau ai tilut bat en om don ktin ban la ban patai gani ka kam ka kraw na ka ban tau kupa ubalale yagi ngasam gi jingkit kli jong u gi kantuk number 1 nong pen biang provider ukpa utrasitam ban pen biang ye ga jing don kam ka ying bat kershan ye ka ying naru gi jain kinap kabam kasa ai jing nang jing start iki kun bat ai jing kot jing kya met bat men sim kabar nong yada protector ukpau yada ya ga ying pan light na gi jing men saw na ka terut ka smell na gi jing snew kaba up thap ya ga ying ka sam uterwa ya ka jing sngo shngan bat ka jing shanya kabalai ukpa ulong hikai nong kadaulanti a teacher and guide ukpa hikai ki kun ni ka babha pan light na gijing snew kajing tin kai ka hok kajing tebet ban im life skills but discipline kajing renti kajing im bun sin ukpa hikai ki kun kumnu ban yele ye gijing negi challenges kabasau ukpa ulong unuk sababa role model ukpa yalami gikun dagan uksa kababa upen i kumno banlong ubriu ubadan buram dan buram dan suram ka akon kababa ka hok long briu man briu bat utrai shitam haga jingim kajing le jung kupa ka reflect ne ka pen i ka hok kajing i ka buram kajing khen kor bat nyeu kor ka tip bru tip lay klam jing arsap ka basan kajing ai tilut ya kajing yala kajing im na ka banta ka ingasam self sacrifice for the family ukpa ai tilut ya kajing im nadu ki personal dreams kijing snow hashiman kijing le sup yelade comfort negijing snow yelade but ki parlok leisure to
prioritize the needs of the family. Ukpa utray bun kanta ban sacrifice nagabanta kalok ikun kikti klem jing complain. Ukpa bun sin buri ye gajing hitam negajing jenjar ban pau bagaying kasem kalong gabaklan. Father often he hides his own pain or stress to be strong for his family. Ban syukran penkut ukpa ulong upaya jong gajing klan kaying kasem utray jaja quiet hero but bedan hajan ban penkeladur ye kalaway kapapernai kikun kikti. A constant presence who shades the future of his children. Om day tang da kapisa ukpau ai ne pen biang ya ga ying sem hanrei ai ka dot not ka ba shisha bat ka ba nala ka ba long kat kum ka san dur blai nong bu nong ta. Happy Father's Day kublai shibun.